Kajing Pinkre ya katamasa monolith ha heritage village mauplang kalasong shit bha minta batlayu iru bakajing maramot ya ki ying jongki hima bapher kalayat stet. Kum kajing buddin na kaliang ke KHADC hapo kajing alam jongba penyat singsim ringkat u officer katanak tourism hini kesngi kilahir mauplang banyu i ya kajing Pinkre ya ketika tamasa tenrai kaban penlong hakasin kebalai. Berapa mas? Step tu lah. Tak ada anak. Dia boleh tu tak? Ayo, ayo. Ni papa, ini nong ada parking nong putih ni deh. Yuk kangam ni pergi bakal dong. Te nakaliang ka Khasi Hills Autonomous District Council mentakasngi dia ka arpautorik u naiwing arja arpulai ringkat jingdon lang bat I chairman jong ka council bat I EM in charge jong ka arts and culture ringkat bat ki engineers officers naka council kumju ru idon lang I executive engineer jong ka tourism department ya kabangin wan hangni po Khasi Heritage Village Moplang ban jingo ya kajing pentrekam ya kanika jingdon kam kibabun hapo jong kanika Khasi Heritage Village kumba pi latip ba arbanai mensyuangi lawan hakani kejuk kajaka hadin ba ke executive committee kelarai ban penlong ya ka monolith festival hakani kenti pementa dan nakal yang jungi ngiyok banwan ban pej ya ka jinglong jingman jong ni jaka tingi don langru nakal yang jong ka hima blami khmat di lingdo ki menteri bat kumju ru naka darbar shnong hangni po moplang te ngila shim ya karai ban ya khmat habedi ka monolith festival bat ngisuthu ba ka monolith festival ka bangi thumu ban penlong hangni kan wanra ya kajing itu kerpang kamtam nabar jong kejela Meghalaya bat nakiwe wiki jela pori India bat kumju wat nakiwe ruki ri shapang bantip kambha habide ka jingrospa jong ka jabenru khasi hakabide ba kiriti gudostur ke jongi te kajing tumu jong monolith festival hi ka deban peni ya kanika jingdon jing em jong ka jabenru ke jongi kamtam habide baka riti dustur ke jungi naduk ka sensyar ka khadar tenrai ke bingdon ngidon ki sim ki hima ki it ki bapher ngidon ki ilaka ngidon ki sardarship ringdokship ngidon ki raj ngidon ki darbashnong bat ki we te habangi phai pat habide baka kumbakalong ngi iba ngi dang practice bat ngi dang don ya karukam bat khando bat siap hakabide bat kariraj baki pai ba ki long trai se ki khando sim khando jongka hima dan ru habide bat ki khando shimet bat ki khando jongka kur te ngi pej se ki weru ki benta ke jing rospa jongka riti dostor jungi habide bat ka jing ai jaj lani aikur shaka bangi shimkur shaka kme kaniru kadika weka benta ka ba ngi penek pensa haduk kini kisingi bemta bat kumjuru ngi kwa ru ban lingba kanika monolith festival ban yashim khia ban penlong eka ban peni ka jing ruspa habidi ka ketien ka thlet kumba pitip hapo ka jingpej jongka Khasi Hills Autonomous District Council don kumba sanpu sautli ki hima te haman ki hima ngi don lala ki jongki rukom kren
ka ketin but hoi ngitip ka ketin khasi ketin sora ka bangiong ka dikawai henry habangi pe ye jing ruspa ka ketin thlit haja bin rejungi kalong bahadu kata ba kibrio lalaki jongki hima kidon yalaki jongki rukom keren ban suthu te mdei tangkata wat habide ka riam tenrai ka kup kasem ka niru dikawai ka bangi kwa ban peni ka ba ngi kwa ru peni shaki nongwan hakani festival khamtam ye ka bam tenrai ka bangi dan ka bam tenrai na lalaki jongki hima lalaki jongki shnong ki jaka ya ka ba le se ki wei par ki ri ki wei par ki jela ngin myo te kini ki kendiat katu kat ni ki bang kwa pendip banakal yang ka executive committee jong ka Khasils Autonomous District Council ngi don jing temu ban pentulun ban penyak chakmat ikan ka model festival hakani kenti ka jingwan jungi menta ka sngi pat kumba ngila shim ya ka rai ban penlong ngila shim ru ya ka rai ban yetre lang baka sarkar jila tourism department te pat ngila ya chakmat ka jingya trelang bat kumba pilai da ka jingdon jong ka tourism department la ban pen maramot ibabun teliki jingdon kam hakanika Khasi Heritage Village bangi pai kini ki ying trap ki jakaya lenti ki footpath kini ki we jingdon kam ki ba let's say ka rong ka rope ka fencing kumba PE menta kala ya chakmat kanika jingtre ban penwandur ban penbah ya kanika Khasi Heritage Village kabana ka council kala shim ya ka jingkit khle ya ka ba ngila la ban pendap mentat ngila pej balala pendap ya ka Khasi Heritage Museum ka badan hang ni po kanika ju ajaka te hang ni ru ngin yo ban bu shibon bahaki tiar tenrai ki jongi siki ban peni khamtam habide kini ki rushlur ki shipai jongka ri khasi jungi se ki hima ba pher apor ba ki khun ki le thma ki por hendai min shwa le sikinu nu ki jingdon jing em ki bangi dangdon hadu bental singila ban bu akni po museum but hangni po museum kin don ru ki kot ki ba batai phang ki riti dostor ki we ru kumju te katkum jing syam jungi habai dei ba kanika jingwan jungo mentasngi ringkat bat chairman jong council iba lamprang bla ringkat bat in charge arts and culture iba victorani ngi sohun ya jingwan jungi mentasngi namangi lap bat ngi dalaki jong khmat bakakam kala ya chat te kumba pilatip aka jing thumu jong ka council ban penlong ini ka festival kan ngi bu aka jing shisha ngi shubu katarik da kumnum no khatsan khan riu uni benai no pra Desember te namar bangila wan pat mentasngi banjungo dalade but ka committee special committee habai de kani ka monol festival ru kadon te le singin ra hapo ka committee ban penbet finalize lemen penbet renti yakini kitarik nak menta kanika jing penkre ikanika monol festival te kita di ki katu kat ni arba yakani ka kam la shimti naka tourism department let's say habangi wan mentaru kidang don shushu kiba kiwe ki jingduna kibang ila kedo ye executive engineer jong tourism iba manhiam marbanyang ban penkre kloi ban yak estimate khnang ban la ban penbit penbiang kani te hoi hangni hangtai kan don be ki jingduna lani ka jingdon kam let's say kiba don kam kerki namta kanunu ka jing penkre te ka bangala ban yathu habede ka jinglut jinsap light no kanika repairing but ka renovation ya kanika Khasi Heritage Village hangni light no ekata ka ba nakaliang jong ka PWD department jong ka state government po ka jingilam jong deputy CM i ba president song ila ai ka jingi trelang bat ngi ka council ya ka ba naka G20 fund ka ba de ya ka repairing ban shna penbahai ki surok ila mang hang ni po maplang division namanta ban penbit penbiang ya kanika jing penkre te katkum ka jing tipat ka jungi na engineer jong ka PWD ho nempat la ban pendap lut baro apo kanika jing mang jong ka G20 namaka kendiat ka fund la ban penrung hang ni nak menta ka monolit festival
nam ta kini ki surok ki badan hang ni po shnong tenrei sutunat ba mentala dep penkrek ka estimate ka ba thmai ka ba kot kumba saukulur ya ka ban penbahalut paro iki surok nadu na mongap nang tena po hapo moplang kishnong moplang but danru ka kanika surok thmai ka bangin sam thmai nang ni na po khasir village ban poi hang thi po surok ka badang shna menta kanika highway balik tersat khnang ba ka entry exit kan long lakajong kanam penkhap ngya ikinong late nong wan haka festival te kini diki kat tu kat ni ki bangi tip nak kalian kajungi